Shubor nakaslem jong unong san Hima. Lehnoh akibat Thombor Pahalgam arpu atri yayong kila Rieh Lypa Jakalum Baisaran Sngi Shwabanja kajing Thombor kiru ba loong kitulong kubor yakni layo jing tep hadian kajing toket ye uwei ubala syakam ubala syakno badan kti bat krishan lang halendet jong ketiga kam Thombor katkum kajing thu kibor batoket ye kini kajing ja loong bagini Lehnoh kila poi Pahalgam khat santarik bat kila khmi thu bhai kumba sautali ki jaka bakentup ye ka Baisaran kilai tali ki jaka bakila khmi thu ki deiru ha aru wali kapak badan ha ketiga than bat ka beta wali hendrei hagini kilai tali ki jaka kim yo lat namar ka jingdan ki bor pahara ka National Investigation Agency katanat batoket yakini ka jingja kala ithu yakumba arphongut ki brio ki badan kitilang ha ketiga kam ban kersha ni Lehnoh na shabar kari katukani na ki kiladan ki bala syakam badan ru ki bedang syatwet katkum ketulong na katanat sentiat ki don saungut ki overground workers ni ki bayarap yakini Lehnoh ban khmi thu iki jaka ban Thombor bat ki bakershan yaki na ki sakhi lalap ru baladan kajing punan kam de ki satellite phone ha ketiga than ha ka por bajia kajing Thombor ke NIA kala yo ban toket de kumba 8000 san spa ngut ki brio hlor kini kajing ja bat hadu menta ki don shispa phlabu khandai ngut ki brio ki badang sha toket bat sha shim jingkali hadian kini kajing sha Thombor la penlong ye kajing khandra be trelang hakaling ke Jammu and Kashmir la talasi ye ki jaka sa ki badan jingade bat ki rekhot bat ki noyarap jong ki seng bela sha khen be an kum ka huriyat conference bat ka Jamaat e Islami hakibun tali ki jaka kenthop hakubwara hanwara ananak tral pulwama sopor baramula bat bandipura mentala toket ye kajing kran phone jong ki brio ki badan jingade bagini ki seng kinong toket kilalap ye kajing day hapdeng ki rekhot jong ki kinhun bat ki OGW ki badan kti hakajing Thombor Pahalgam